ka JSU Central Body ka la leit sha New Delhi ban ai jingkyrshan ïa ka jingïakhih jong ki samla pule kaba ki la ïakhih la kumba shi bnai ban pynbor ïa ka sorkar India ban phah weng kam shisyndon ïa u Dharmendra Pradhan, u Myntri ki kam pule puthi ka sorkar, namar ba leit tuh ki jingkylli jong ki samla pule NEET. Kaba sngewtynnat ka long ba mar ïa poi ka JSU ha New Delhi, une u Myntri ka tnat pule puthi u la ai ïa ka shithi ïeh noh kam kaba u la bat baroh shi katta. U samla N Mukhim, General Secretary ka JSU, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la pynkynmaw ïa ka sorkar India ba kam dei ban leh bor ne shim ïa ka bor ha kti bad kam dei ban kheiñ poh ïa ki samla pule namar haba ki samla pule ki ïakhih kim ju tieng ïa ki FIR lane ïa kino kino ki jingpyntieng. Une u samla u la ong ruh, kane ka sngi ka long ka jingjop kaba khraw ïa ki samla pule baroh hapoh ri India. U la pynkynmaw bad kyntu ruh ïa ka sorkar Meghalaya ba kam dei ban leh thok lane leh tuh ïa ki jingkylli DSC bad MPSC, bad lada ka sorkar ka pyrshang ban leh kumne, kan sa poi ka por ba ki samla pule kin pynlong da ki jingïakhih kiba heh bad ban sloit ruh ïa ka iktiar na ki nongmihkhmat namar dei ki paidbah ba ai ïa phi kane ka bor bad ka iktiar. Hadien ka jingïakhih kaba la neh kumba shi bnai ei ei, na liang jong ka sorkar India ka la pyndem ha ki student. Kane ka dei ka jingjop jong ki student, jong baroh ki student hapoh ri India. Na kata ka daw nga ju ong na ka por sha ka por ba ngim dei ban underestimate ïa ka power jong ki student. Namar ba lada ki student ki ïaid shakhmat, kim salia ïa kata ka tear gas, lathi charge, ne phi pynngat ha kita ki FIR kiba pher bapher. Namar ngi ïohi ba ha ka 20 tarik ba na liang jong ka sorkar India ka la pyrshang misuse ïa ka fundamental right jong paidbah. Te na kata ka daw nga kwah ban phah kane ka khubor sha ka sorkar India ba phim dei ban leh bor, phim dei ban shim ïa ka bor ha kti na ka bynta ka power jong ki student. Namar mynta ka sngi ka jingjop ka dei ka jingjop jong ki student jong baroh ka ri India. Te haba ïadei bad kane na liang jong ngi ka Jaintia Student Union ngi phah ka khubor sha ka sorkar Meghalaya kumjuh ba lada phi ïai pyrshang ban leh thok lane ban leh tuh ïa ki question paper DSC, MPSC, kynmaw ba kan sa poi ka por ba ki student kin ïakhih bad kin phah ïa, kin shim ïa kata ka bor, khamtam ïa ka shuki kiba phi pynïaid ïa ka bor kaba hajrong. Te na kata ka daw nga phah ka khubor ba wat lehkai ïa ka democracy, wat ju sngew ba ka bor jong phi bym lah shuh ban pynkhyllem, namar ngi i ba wat ka jingpyneh jong ka sorkar India haduh ba ki student ki la shah shibun kata ki lathi charge, ki don ruh ki student kiba la ïap ha tu sngi 20 tarik. Tang na ka daw ba government ka misuse ïa ka power jong ka. Te kane ka dei ka message sha baroh ki state bad ka sorkar India ba ym dei ban shim ïa ka aiñ ha kti, ym dei ban misuse ïa ka power kaba la jied da u paidbah ïa phi. Kynmaw ba u paidbah uba jied ïa phi, u paidbah un ban pynhiar ïa phi kumba jia mynta ka sngi. Khublei shibun.